Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata kasih ngaki kan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ki nongelam jongka Women Organization of Riboy District haka Laipotrik uyayong arjar penrio. Kila penpau ka jingso kya ka bajur. Halor ka jingja ya iwei kelung balasya tep hala ka jongka kimi haka wei na kisinong ha Riboy District kumbala sa priang ka video haka rinsan social media. Ka Presiden jongka ni ka kunhun ka kong Mira June Mersing ringkat kit khot kilalit ban kenduru ya ka kemi jong ikhulung ka badang don ha pedang ka jingsha sumar ha civil hospital nongpo. Habakran Shekilar Pathai Kubor, kakong Mira June Mersing Kalayatu, baka sengkala ay yaka jingya selok yaka kami jong iklung, but ay men siemru, ba lada don kino ki jing e haka jing kamday ban siem da kanikalinti, handray kaday ban wad yikilat jing erap. Kala kinturu yaki waypat kisamla kintay, ba kimday ban siem da kanika sinjam, bat ban syule syongsyed haka jing kajongki. Hadian bakawai ke video kalak sapreng hagi social media bat kumjuru hapo ki media kini gisi ha ka bangi yo ya ke jingja ke basmusi ya ke jing syatep imno jeng iwe ikulung kani ke jingja kadi hapo Riboy district ya ke bana kaliang ke jongi nyim kwa ban penpau ke teng jong ka snong ti nakaliang jong ka Women Organization of Riboy district hi ngidap da ke jing sukhia ha ka bayade bat kani ke jingja ti hadin bangi la yo jing tip ba ini ilong kami bat kumjuru ikulung kia don hapreng kejing sumar hapo hospital tina kaliang jongi kum gaseng kanthai jong kaseng kanthai jong Riboy district hi ngiwan hang ni hajaka ba ajing sumar ini kulung bat ye ini ilong kami tina kaliang jongi ngilayo ban kendu e ilong kami ngilayo ban yakran bat iru ban ya aimen sim ya i ban ya selok ya i ti ke ik bas ko tanan kalong ba kat kum kejing tip kalong ba ini ilong kami ila don hapadeng ka met ka basat ka bakalan wat lada kam dadi shis pa persen makanaru nri ila laj na kijing ma bat shu khendiat ha ka bede bat kulung ngila kwa mo ngila persang ban yo lej pji nri ikulung idang don hapo SMCU kam de ka jaka ha ka bangila ban lej pji bat lengba ka jing phone bat imatron ibadai pej hang ni hapo hospital li ni sngau thu ba ikulung ila long stable menta Jena kaliang ke jongi kum ki siang long kami bat kum ki kanthai kanung idap da kajing susi bani i kum kini ki jingja kham tam ha ka bangi juong ba kajaka la ne kari bangi ngi syong kari kasi ba iet ke jongi katem Riboy ke jongi kadai kari jong ka akor ka buram kari tip breu tip blai tengi susi ba kum kini ki jingja ki ja hapo ki dong ki than ki jongi tena kaliang ke jongi ngi so ban ong bat ngi kenturu ya la ki dai kilong kami la ne la da ki dai ki samla bahaswa bakin syam yakum kini gisian jam lane bakin le ikino kino kikam bakin daya perkhat bah om bakin do shelle kerki namar ba kum kini ki jingja basusi kalong ru kabapen susi ya ublai umdai jang ki breu bat kawan raru e jingja burom ha ka biadai hayeng hasam lane ya kasnong ka thau ba dia ka dong ka thanhi baro kawi te khniar ru na kaliang jong ka Women Organization of Riboy district ni pa ya kani ka message kham kerpang e na ka banta ki kun samla bakin long ki ba husiar ya la di haswa bakin le ya kanu ka kam kim dai ban le shong shit hanrei ki dai banda perkhat puson bat ngos ngau ban ong ru la da ki don kino kilong kemila ni ki kun samla ki ba mat ki jing e ki ba mat ki jing jinjar ha ka ba ma ki kin hab ban shime kum kini ki sinjam kalong ka ek bom so tenan hanrei ngi kerpat ya pi Bafin subhaban ajing tip lang syangiru sya Women Organization of Riboy district ya ke ke bangila banirap ni kloy banginirap ifi The competition jungi kam judai ka touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi kidai mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisak sadani ki email pa jung apa di amba yan penkala no syaka guest house la neka homestay kan por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay pingi sedang sya no 4 rooms
tang ba na ka forums ni so tho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni la ban expand na ka flow jong ki tourist la sedang bon ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan ru habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shik ni kalong big opportunities hingi ki yun bangin yo company ha jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma ha bangin la dak puli hingi jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap aka state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers ki like hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ban res bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang show receive kawai ka award ma katin ba ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka po tekan ka ni kawai company ba ka government hi ka acknowledge lo dia boro ka trahi ban promote lo dia boro